ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Ka dorbar shnang pentorom kra Golflink shisngi hadien balami ka khubor halor ka jingsha bat kinongdi bat ka jingthong ya kisnar khai drok ha golf course kala penremjur bat kerpat ru ba ka Kyntien Golflink kam dei satia banmi lada ka ja ha golf course namar ba ka kta ya ka buram jong ka dorbar shnang Habakran sikilat pathai khubor uba Michael Heg ubadai urang ba shnong ha ka jiedon lang uba Kinwan Suchen u sketuri shnong kumjuru uba Mordi Kharpuri ubadai president Sengsamla kilapan pau balada ja Eiei ha gani ka jaka ha madan golf course ka dorba shnong pentorum khra Golflink kasha kondobet Shuh uba Michael Heg ulai thu ba ka Shillong club kala ker ya kani ka jaka bat ki buru ye ki nonga pahara kumta kala de ka kamram jongki ban talasi shwa ya kinu gibrio ki barung shapo ban laj na kinu ki kamsniu ha kani ka jaka lembaga media ai gi jingja ka dia po Golflink minin ba ong ba yo bat kita kini nong di drugs kami lembaga ki dak ti kubor ba jam te la fun na kaliang presiden sing samari nga yang bedang ke jumpa drugs tu ni la pa la le kaliang ka sing samar la le ban pe tiki yo ban kem tapi ban bakong sandu ka jing sosi kawan be ka dobash nong Golflink man ka por ka i ba ja hapo golf course ka jing di drugs ne jing yap brio ne kruno ba ja hapo ka golf course jong ki ka sha kno ka dobash nong ba ja be hapo Golflink dobash nong na kwa nang ni shmat kam di shu mi ka tak tin ba ja hapo Golflink dobash nong yon pen mi be ka ba ja hapo golf course ka di golf course be kam ban mi ba ja hapo dorbar ba ka ni ka top ria ka shnong ka tha na kaliang seng samla seng long mi ka dor pasang ka executive committee ni tre ban rat ng khong ni drugs man ka por ban na kaliang jo ngi ni la kham na ba ka ni apo ka shnong jungi ki drugs bro bleki seng samla ki klan ba ka jungi ki ba step ban mit ki tre ng kat ba ka shnong ye kurabe ndon shu ni ban shong surok ban di drugs ban ebro pinong ni ki tha jungi ban ba drugs la kham jar ta ni ki than pulu ki we tamanta ngapeknya ya kani ka Golflink ru ladu bek la keri kini ka madan hong sui hab ya kani ki keri kini ba ki protect ya ka madan ka kus kala jong ngar sui hab ya ka ki hab hi bali ka maintenance ka bubun ka jumlut ki na pediang na kali ka dorbar ni pediang ni tama at least long kumtagan shwa bikin wan ki brio ki basniu bakin rung ki entry po golf course ki diben de check ki diben de pay ki ra drops ne ki ra e de kila don de security kila don de manpower jong la jong kila krong de pisa kila don kila di jing ba khle gen ara ki su thu ba ki dunai ta manpower ki diben pan jing rap na dorbar ngin ai seng samla bikin yarap lang te kin trailer dekat ba ki kena samla seng samla jungi ki okam yo jam gen boleh la ki samla jungi ki don la jong ka volunteer ara pi kwa si do ka dori ki ai kam ajam long kolong aparthe mata bikin okam yo jam lang bro manta pichuan ngim ong ngi khang ngi kita ki security ki bri bena bar ki di jong la jong ki di khasi ki jongi ki bri ki jongi ngim kwa ban bishni ban wengi ki tamalong ka jumut ngap ada pi pnia je kanu ku spishim da ka fees spishim pi di ban protect ye ka tu ka jaka kan ka babloi long ta kan long kan ara pi dan ka jing ye ru tip chika chnong bin ye tre kan lang pimdi binang pi o tang ba pi krong pisa tang ba pi o pisa urung bri bosni bomha e b c d unu mor mele ne tapi ban munsha kan play kan kemadan kan jing sniu ka duna ba blei usnong sing samla kan yo ban rum teman ki lakian ko ni tikim la ban rum ban chuli ong ba blei ka ter ka Golflink ka khang da ka por nru biji nyo biji ka kila khang kim play sure teman tan ri nyo biji kila khang tamakin ri nyo biji ka dan ba ka jing le kam sniu hum tu ba ka jing di drugs ka jing shong si samla ki bun ki e bro te ko mi gitu bro ki da di ban bu ki briu ki ban check kemadan hapo nyo biji pra biji ki di ban mi lu bro sin kila yo ada dor kila krong ada pisah ada dor ban penia itu kala ade kan kila don lupa ta manpower ka pisah dikidun use kidin pedon kam kan ada ngai pilara ada golf club ada we train kalam ka dorbar em ye kata gila kan rat dengkong ai kam si kena samla duni iseng samla ni bun munsyar ngalai kren lomba jung director ban ai kam ai jam ikna duni da ka shi ikut abakren da bangi tai la ngi tho gilong ba long da ka long ba punwit long ba puni ba ka ngi don ga jibishni ki ngim dan ngor ngi kwa tang ka we ka ding ye trailang munsyar da kenti ki ker ka ketika fencing ka ding rap ka dorbar ada ka dorbar ka mirap iki kimla ni su tu ba ki ker ki le ma ki ka ba ba matang i ka plang kila jerngam kila itanan munsyar pli ye ka madan tu ka jingjot ka isi ba
la shu elek bengi le football la shu elek so tu ka golf course ka dei bengi le golf ta ki member ma bar ka golf course nteng matai tanat ki lek ki pai ba syong kai ma ki pun khoi de madan ma ki pun khoi tu ki pun khoi ki le ka no kam ka bhang itanat ni ta batang lamba jung ni blocks ke ke jung ru jung bi jung ki bri ho golf course yam so bhai nga karpat ya ka Shillong club bakari ben check ba lem kumta to bansi pe nya kaliang ka shnong na kaliang ka seng samla na kaliang sti committee bansi ka shim na koi ka lenti da ka bor pat kalaban pen khang no sundan bam sha shun krop sta tengta kadi kadi long clear message ya ka Shillong club ba sobha kit khia da am kit khia to bansi na kaliang ka dorbar kan pen khang no sundan ni kan sha shun krop bisa kan pe hino ka dorbar ki bale ka ban jam ka ban long no ka balong no kong ni ka bat clear no ka dorbar kan yo ban check ban pe di ka tai kadi ki kier la ba kier no kong kadang hak ia pokok Golflink apa ka snong jungi kani kan number 7 number 8 baru hak snong jungi nata kani kan number 2 number 3 kidan ki jaka number 13 15 ka hak ko siap ma kadang kani kan number 14 ka hak penterba tingi hak lai snong hangne te lai snong ni hak hangne te mena kani ri ila ilong ka meeting jo ki sau snong ila ilong meeting ila ko shitiru shaka Shillong club bakan play na eri ka badan sa ban play no ini kebadan sabar halor kan dia kan ai jam ni kena samlaro apo snong beli menta ka Shillong golf club kala don ke jingyo ka shimlet entry fees lai putun ka siban penrung ni gibriu te ni na kaliang ka snong ila kren saung ki snong romba snong ila isai ila phang ai jam lang kena samlar kini akam yo jam na te baro kan ni surrounding kadang hak apo kan ni ka lai snong ka penterba ka siap per ka Golflink ka babun e ka di jong Shillong Golflink ka bahak ka benta ka penterba ka baar ka balai ka ka siap dengi bro lai Southeast nong si syong di meeting man kapur tangita kini clear message pen sutu bakai ka jawab golf course ka ben mi be ka golf course kam di ben mi ka kerteng jong ka Shillong jong ka Golflink